khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Mynta ka sngi ka 5 tarik Nailar 2025, ka HYC Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u President u Bah Tony Shylla, hadien ka jingïoh jingtip lyngba ki para dkhot ka seng halor ka jingïoh rung tuh ki mynder shapoh ka jylla, kaba la pyni shan khmat ïa ki dkhot ka seng haba la pyrshang ban pynsangeh ha Nongpoh ïa ki kali, hynrei kine ki kali ki la pyrshang ban phet krad, bad haba la beh thong la lap noh ïa kine ki briew ha ka shnong Umsamlem. Haba la peit bniah ïa ki kot ki sla la lap ba ki don tang katto katne kiba biang ïa ka labour certificate, kiba thmu ruh ban leit bylla sha ki cement factory jong ka East Jaintia Hills, bad kiwei pat ki phra ngut kim shym la don ïa ka labour certificate, hynrei tang ka receive ne acknowledgement slip. Kumta ka seng ka la maham ba kim lah ban rung khlem la pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla ba donkam, bad na ka liang ka seng ka la aiti ruh sha ki pulit ka Umsning Police Station ban leh ïa kaba donkam. हाँ? छेरुपी। क्या करता है इधर? इधर में रास्ता का काम है। क्या काम? ये रोड बनाने का। ये किसका? राम बाबू? हाँ? आप कहाँ रहते हैं? नासरुल, किसका? मेरा नाम। पहले आपको और आईडी बताना। पासपोर्ट साइज यहाँ आएगा और यहाँ में आपका area of work भी आ जाएगा। कहाँ में जाकर काम करना है, आपका कौन सा है ना, इधर में बनाया, बर्नीहाट में बनाया आप लोग। तो जब तक वो लेबर कार्ड नहीं मिला, कैसे घुस गया आप लोग? ये स्लिप तो सिर्फ आप लोग लेबर कार्ड मिलने के लिए। So the registration card shall be valid for ये खत्म। ये तो आपको खत्म दो। ये स्लिप आप लोग अभी मिला, जैसा मतलब प्रूफ। आप अभी ये labour licence. Ngi tip shai, don bad ki riew shong kabu. Oh, ki don bad ki riew shong kabu ïa kata te. Ngi tip shai ïa kata ki don bad ki riew shong kabu. Dei na kata ka daw ngi duh thiah, ngi duh dem, ngi ïada na ka jingpynsep ïa ki briew ka nabar. Ki hap ban ai ka jingïasyllok ti lang namar ki la tip em ba ka jylla Meghalaya, ka Ri Bhoi District, ka dei ka gateway te, ka jaka rung jong ki briew. Nga la dep ong ïa ba. Nga sngewthuh ïa. Ïa kata nga sngewthuh ïa kata. Duh, mynne nga ïa. Trok 2L. Commercial, commercial shuwa. Ki pyrshang ban ñiah tourist. Ñiah commercial shuwa la ñiah auto la ñiah car shuwa. Tang 2L ka long. Phi dei uwei na ki driver tourist ba dei para ma ngi, ym dei? Te nangne shakhmat kaei kaba ngi kwah ban kylli ïa phi ka long ba haba phi ïoh ïa ki passenger kiba kum kine, kan kham bha ïa phi shibun ba phin shim shuwa ka pisa na stand kumba leh kiwei kiwei kali. Te haba ïadei bad kane phi leh kumno ba phi lap poi kine haduh ne ba nga kwah ban ba phin jubab shiter. Ngam don ruh ba duna kot. Tang uta uwei. Tang uwei ba duna. Ada u biang ni. Te don ki paralok ba duna, don kiba tam lah biang. Haba ki pulit ki pyllait nangta ngi ruh ngi hap kit. Bym biang kot ruh u shna nangta. Ha. Arang ini. मेरा नाम अहमद अली। तो आप लोग labour licence तो नहीं मिला ना? नहीं मिला। तो बस्ती कहाँ है आप लोग? हमको बोरपेटा। कहाँ में? बोरपेटा में। मेरा नाम है जैनुल अब्दीन। मैं आसाम धुबरी डिस्ट्रिक्ट से। जो इधर आया, आप लोग लेबर लाइसेंस मिलेगा ना क्या तुम लोग? नहीं सर, मतलब मैं काम नहीं करता हूँ, ऐसा घूमने के लिए जा रहा हूँ। ये सब लोग उधर जाएगा ना? जी सर, जी। तो आप लोग लेबर राशन मिलेगा ना क्या? लेबर राशन मिला कि नहीं? जी सर, रिसीविंग मिला है। ओरिजिनल निकलेगा। जी, कल स्लिप पर कहाँ होगा? बोला 10 दिन में निकलेगा ओरिजिनल। बिना कागज कहाँ होगा?